mar ban ye kren hok insya UMP don la airu ban ong ban le rung ban ka we pu snong le ban cover haman ka dok ten le hap ngi jit yo nom ikmat UMLA le nu MDC ka mot ki jing jit krong ba ke snong wat ki dong le ni ki wat ki yeng ki sem lu ki expect atat ba uno la ni kanu ka briu ba la ban ong no ban ya rung ban ya mi la ni ban ya ton rong lem ya ki jing don kam ki ba bon satat yo ka snong jo ka thao ka mot de kita ki ba la ban yo ki ju yo le na ka ta ngong pi hak ka jing yo i jo ngai na sim ko mo pi ba ka election MDC MLA bat ki election MP ka ya pher ba la PE andang ila job kam tam ya ka MP election ka sarkar kini kiseng baro ki badan la ka sarkar ki bersyang kilat kilinti kumno ban penthame yau patba nangta kidon sigi kintin berngamru ngang namut bagani ke MDC election the try kan kam kenja mo kanum songshit kumba songshit ke MP election namut bai madu jungi try la kam thanda tenrengi mat kan songshit himat kini ke MDC namar ngi bi madu ri dak ile song shit hi hagar kom keren bat kum juru I madam ampam kini ngi gastang ban mi banai kijing pen snow kijing kento ha kilat pathai khubor oh tau deputy chief minister la persyang ban lek keleng ban yaro banong bagi constituency lani ki patba ki haban jit hi yau Emily ubala ban tray kani ka jingkran ka don haka ya ka jingtho ban wo ya ki Emily joka voice of the people party kata ka message kata ka khubor ka bau deputy chief minister utho shedi patba banong bamangi ki Emily jong ka voice of the people party ngide ki bangla ban tray Lara ya ke jingroi, lara ya ke roi ke para ke constituency, lani ya ke jela ke shong tangha ke kti ki Emily ke bhavan naidon sarkar, naidon minister. Ini rangkat borlot baro. Pibat haladi ke kertan minister, pibat haladi ke kertan deputy chief minister, pibat haladi ke kertan chief minister, piknyap benyengi ki Emily jong ke voice of the people party. Pangla dia keroi kepar bukan wan pimut bantau ban pikit pap yang ini upat ba unsai on the voice of the people party ka sinshar la ka shong shishanem haki Emily la ni ka shong haka sarkar ban wanra ya keroi kepar ko ki pat ba be jonga kisang ban penthame ya upat ba o I madam yang kumno yau Emily jong mulai ana ba pimdon ha katulong kamot ayu kata kamdon shu karan garam kajing pinen kam bakala ya ka bor ka ba kikidon kikilong minister mdai tang nam taki constituency badon ke NPP lani ke UDP lani kini ki ba kersha ni ki ka sarkar ka dai ke jela bro ko we ndrai pek bha man ta pi ki constituency ki jungi kadno sim ni lek tenru sigi department kada du gini ki sngi ngalong ye ki department balada ka long ha ka ni ke rukom lada ma pi ki engineer ki chief engineer Pimla ban le ya ka kam ka ba pidei ban le kum ka department ladon kam ban wind up no ban pindo no iki department ayun tray to minister na po secretariat ko ki patba namar kata kata kini kidei kita giput kijing persyang ban penpami banong ba kan mento yu pin kersyani tu PPP omla manonra karoi kepar Nrek nyenlong kibayesha nyenlong kibayesha oh hana lara kanu ke parti ke ba sinshara po district council klem ke jingkerku juga NPP pinamla ban thau perthai ngilong kumbang ngilong mentai di ke jingkerku ke joblai ko ki pai ba be cha
Kam dei ke jing kerku jong no ke seng sang portai. Kam dei ke jing la ke jingi. Ni shania ringi hapan up ya ke por bagi ke pali ke baka boys of the people party kan sinsha.